party VPP mynta ka sngi ha ka jingïalam u President ba rangbah Bah Ardent Miller Basaiawmoit ki la leit ban jurip kynsan kynsan ïa ka Conservation Training Institute, CTI, kaba don ha Byrnihat na ka bynta ban pynpaw ïa ka jingpyrshah kaba jur halor ka jingthmu ba sop sop ka sorkar ban pynkylla noh sha ka industrial area bad ban pynkynriah noh ïa katei ka office treikam sha Mawkhanu. Ha kane ka jingleit jurip la don ryngkat ruh u MLA ka Mawlai u Bah Brightstar Marbaniang, u MLA ka Mawryngkneng u Bah Heavingstone Kharpran, ryngkat ka jingdon lang kiwei kiwei ki nongïalam ka VPP party. Ha kane ka jingleit jurip ha ka jingïalam u Bah Ardent Miller Basaiawmoit ki la leit ban jurip kylleng ki jaka treikam bad ruh ki sawdong sawkun katei ka CTI ban wad bniah halor ka jinglong jingman katei ka jaka sorkar ba hap ha ka jingpeit ka tnat Soil and Water Conservation jong ka sorkar Meghalaya. Kumba la pynpaw da u Bah Ardent Miller Basaiawmoit haba kren sha ki lad pathai khubor, la ong ba ka party VPP horkit hordang kan ym ailad ban pynkylla ïa katei ka jaka sha ka industrial area bad lada ka sorkar ka leh da ka bor, ka party VPP ryngkat ki paidbah ruh kin hap ban pyni da ka bor. U la ïathuh ruh ba ka party ka la dep ruh ban ai da ka jingthoh sha ka sorkar ban pyrshah halor kane ka jingthmu ba haduh mynta kam pat ïoh ïa ka jubab bad ruh na ka liang jong u ruh kum u MLA u la dep ban kren ha ïing dorbar thaw aiñ ka sorkar ban pyrshah ba kumba long haduh mynta kim pat ïoh satia kano kano ka jubab. Ka khubor ba shai ba ka party VPP ka la pynpaw kan ïeng pyrshah bad da lei lei kin ym ailad ïa katei ka CTI ba kan kylla long kata ka industrial area bad ka VPP kan ïeng pyrshah lada dei da kano kano ka lynti, ong u Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Voice of the People Party, ryngkat kine ki nongïalam ka jong ngi, i Bah Heaving, i ba long u MLA jong ka Mawryngkneng, Bah Bright, ba long u MLA jong ka Mawlai, ryngkat bad kine ki dkhot ki nongïalam jong ka party. Mynta ka sngi ngi la jied khnang ban wan ban jngoh da la ka jong ka khmat. Mar hadien ba ngi la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba ka sorkar MDA ka la thmu ban pynkylla ïa kane ka jaka hangne sha ki industrial park. Te ka party ka la ai ka jingthoh sha ka sorkar ba ngi pynpaw ïa ka jingpyrshah bad ba ki dei ban tyngkai ïa kane ka jaka, khamtam ha kaba dei bad hangne haba ngi phai sha ka jinglong jingman jong ka mariang hangne hapoh Byrnihat. Te ynda ngi la ai ka jingthoh te ka sorkar kumba ka long kam shym la jubab ïa ka jingthoh. Te hynrei ha kane ka assembly kaba la dep ngi la rah biang ïa kane ka mat, ngi la ïatai hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Bad kumba ka long hi u Deputy Chief Minister hi uba jubab, u pynpaw ba ka dang long dang ka jingïakren kaba long initial stage ba ngi dang ïakren, kam pat don ka rai. Te na ka liang ka jong ngi ngi la shu sngap shuwa kumto ha ryngkat ka jingpeit pyrman bad pynnep ïa ki shkor, pynnep ïa ki shkor ki jong ngi ïa ka jingthmu jong ka sorkar. Hynrei katba nang mih ki sngi, katba nang mih ki sngi, ngi ïoh ïa ki khubor kumba ka sorkar kan ïaid shakhmat ban pynkylla ïa kane ka jaka, ban shim noh ïa kane ka jaka, ban aiti bad ban bthah ïa ka Soil mo and Conservation Department ban aiti noh ïa kane ka jaka. Te kumba ka long haduh mynta ka sorkar ka i kumba ka leh buit tuh ban shu bthah da ka ktien. Kam pat don kano kano ka written official mo order na ka liang ka sorkar. Te ngi pat ngim hun ba ngin shu kut tang ha kaba kren lane ban ïa kren bad ka sorkar hapoh assembly bad kumjuh ruh ban ai jingthoh. Ngi kwah ban wan khnang ban peit ïa kane ka jaka ban i. Te mynta ka sngi la nang pynskhem shuh shuh ïa ka jingkut jingmut jong ngi ba ngin pyrshah beit triang ïa ka sorkar. Ngi la ïaid ïa kane ka jaka katto khyndiat mynta, ngi la ïoh ka jingtip bad ngi la i da ki khmat ruh kumno kane ka long. Te ngi sngew ngin ym lah ban ïapeiñ da lei lei ruh em ïa kane ka jaka bad ïa kita ki jingthmu jong ka sorkar ban seng ïa kita ki karkhana. Phi lah ban seng ïa ki karkhana sha kiwei pat ki jaka, hynrei ïa kane ka jaka dei ban ïeh kumba ka long bad dei ban kham pynbha ban pynjanai. Bad ngim dei ruh ban klet ba kane ka jaka ka la ai ka jingkyrkhu ïa kiba bun mo, ki trainees kiba la ïoh, kiba la mih na kane ka training institute. Te kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban kren da kaba shai. Ba na ka liang ka jong ngi hi ngin ym ailad da lei lei ruh em ïa ka sorkar ba kan aiti ïa kane ka jaka lane ban pynkylla ïa kane ka jaka sha ka industrial park. Bad kumjuh ruh lada ka sorkar ka thmu ban ïaid beit shakhmat ban leh jubor ban ym pynsngap ïa ka jingpynsngew, ngi ruh kum ka party ngin ïeng beit ban ïa pyni lang da ka bor. Kata ka dei ka khubor kaba nga kwah ban pynpaw lyngba kane ka por kaba